Kublai fi baru asasiasin hang nega janmit ngasukmen ya fi ki parlok ki parajor ki ba bodin ya ki kubor mana kata yo bangi kermen skam hang nega miet kar bangi kren ya kawin ki subject ba ki babun ki briu ki atainia ba ki kwa ban tip la kalong shishan em ba kata kare ka jing rong no ka ba jar jar tinga sukmen hang nega janmit ba nidan langut ki panelist Pastor Calvin Tangliang, Pastor Amri Lingdo, Pastor Livingston Kharpran. Apabila sebaik ki hagi negara san hagi negara janmit, bersua bangin ya seperang, tunginya film ki jungi hagi jing doai. Kok pa jing bahap neng ku boleh shibun ya hagi negara por, bangila ban puli kitin jome. Tuker ku yang iwe piwe bagi ki parlo ki basyak skor, ya rap iki bagi la ban smooth ku ya hagi negara subject. Kenang bagi la ban husiar ban pikir ila ka jong jing em. Bagi la ru ban penkre ila de. Nakam tak tak kapor hakabami men wan rong no ye lagi jong. Nipan ngit wai haka keteng kebat tiang tam bijong Jesus Christ. Amen. Di kumba ngala lamprang kendiat baka weni ke subjek by tainia ne baki bri ki kwa pentip kedai sepang subjek ka jing rong no ane ka parang of secret rapture tinga kwa ban kli ya i Pastor Loving Kharpran jing mod ka jing rong no ka bajar jar. Kublai sibu nam dak to gajing kele kumbala lampang dari chairman haka ia pulis pangkane ka secret rapture lane kata gajing rong no ka bajalja ladang ipet ka bible baro ka we nado ka basdang hado ka bakut kamdan ya gajing bu jingkan mau lane gajing po chapang kane ka jing rong no ka bajalja ya ka kentin Henry haki babun tali ki snam ki babun ki kristan ki shem ya kane kum kawe naka ching ya kren chapang kata ka ching sha rong no ka chong uwe ban nakwa ban ya samat ki kum ba pratali ki ba ki brio ki nge chapang kane ka ching sha rong no ka ban kong ki ong ka ching sha rong no ka ba chal ka chia hakaba kanlong ka bacal ba omdan manu ba bat ka ba ka jingrong no kadai kapor ka long cal bat ka balai kadai ka ching sha e ka jong nong pom bat yong ru ba kadau jong ka ching sha rong no ka bacal ka long ba udlei kwa ban weng ya ba hak ban ya da na ka ching ya lenti ka bacal ka ba janjar bat ki ong ruba ka jingwan ka jong uji su ka dan haki altali ki banta ka we ka de ka ching sha rong no ka ba jar bat ka we bat ka banta ka de ka jingwan ka ba asien ka jong u bat ka ki ong ba ka ne ka jingwan ka dan ka ching ya pher da kumba hinyo snam ka bangin sanang ya pe chu ya kata bat ka ne ka ching sha rong no kan chia haswa kacing di pau jong beriu jong kapom bat kibapop hakan kapor ken sayu alat bat ban kelai ban yo ya kacing kelai kadomut kane ka de theory kabalami jong ka kentien bat kacing mut jong ka jingrong no ka ba jalja takum ka ka ba kibriu kinge Publish bon ang hangej ba kuma pio i the film secret rapture lamba hakapor ba unang yalap udang yalap sujak kesan na yumane lane hakapor ba dan banyak kali kumnu driver ujano namar budi bohok la sarong no yo nang ta nyo iru kajing rong no hakano kanu kajaka ba kikidon bagi beliau kia kelumar banwat iki namar pi baca kata ketika ka teori ba ni jikai pang ke jingrong no berjar-jar kata kniat ba kadon katu ka dibentah ka bali ka jingrong no tinggal kwa ban kli Pastor Calvin Tangliang ke ka bentah ka beningkong jong ka jikai pang ka jingrong no ka bajar-jar ko plesibuan jingkali ke jingadai bat ka bentah ka beningkong jong ka jinghikai sepang ke jingrong no ka benta ka benengkong ke jinghikai hi ke jong kibriu kalong ba ujisu unwan benrong no i kibriu ke jong
ublay un rong no ikibriu ki jong u ya ka balang ke jong u but kani ke jing rong no kanlong ka ba jar jar balai ba ublay un rong no yaki nang bakin om ya leng ba ke jing jar mo nang bakin om don kam ban ya leng ba ke jing jar ti kum ta hagani ka benta ka bening kong ka baki kai ka balong ke jing kai ka ba bakla ka bom kumangil yo snow bala batai ba kalong ka bom donong rim haga kedien ke jong play mereka jing hikai ke babakla ke bau soitan upendon kam na ka benta ban syukur ki brio berkata kalong ba kong bau play unrong no ki brio ki jong u haga bajar jar bat kenom don kam ban ya leng ba ka jing jar kenom don kam ban ya leng ba ka jing sha shitam but kam dei tang ke jing hikai dala dei hingala yo snow kita ngek shisha bat yo iru wat haki social media haki Facebook page jong ki balang ki balang ngai baki keren ya kata alai bisa tin kita kecing cencar atau pet seba ublay un sarong no iki brio ki jong unang ta kan sawan kecing cencar pan ngayo sngoru ya ki jing lap haki YouTube badon ki belap kom ta noi ka Bible ka yathu yangi ka Bible pat ujisu pat uhikai da kumoi pat Jisu pat uya thulu par ko mai ni i kata Matius kalonong ka ba pusau kedkhat ka ba khandai lesingan puli ya kani kedkhat kum ga jing penkot ya kani ga jing juba palor kani ka benta ka benikong jong kani ga jing rongno kumnu Jisu batai ka balong mar persya ya ka ei ka ba kani ka teori lani kani ka jing hikai ka jing kren ka jong Jisu kalong ka ba ya mar persya kumnu Jisu ong anda kumta kin aino ya pi ha ka shitam bat kin penyap no yapi bat pelong ki bala shun dari kenja benri baro naga benta ka kerteng jonga naga benta jong no Jisu kran ta ki nong buat ki jong ki senran ki jong ki briu ki jong dai Jisu ang ba an aino yapi ha ka yang bisar pi kan long ka por ka shitam naga benta jong pi bat pelong ru ki briu ki bala shun naga benta ka kerteng ka jonga ting ngatai kat bangidang ya chakmat ngin so thu hangnu gi brio kin don ha ga por jong ga jing jar singa nget ki dan don ki jing kli gi be dai kita te kata hingan juba halor kani ka benta ka beningkong jong ga jing hikai chapang ga jing rong no ka bajar jar Kubli shibun bapi la ai ka jing hikai jong ka benta ka beningkong chapang ka jing rong no ka bajar jar tinga ko ban pai si pasta amri ka epar ka jing hikai jong ka jing rong no ha ka benta ka ba ar kat kum kitu ki banget ha ka ni ka jing rong no bajar aku bersyukur pastor ke jing keli jong pi karkum ke jing hikai jong ki banget ha ka jing rong no kadon ka benta ka baar ka benta ka benekong ka kumbala batai dari pastor si tangliang bahkan jia ujisu unwan ha ka bare Andrei ka benta ka baar pat kan jia haden hinyau snem kat kum ka jing batai jong ki haden hinyau snem ujisu unwan ha ka ba pau pat ba ya kanela pensiong nong rim ya ka ha ka jing pen pau ha kitab jing pen pau kala nang menengkong rekat ka banyau ha kami uwan hakil o bat ki khmat barok kan ya u bat kita ki basum ya u bat ki jai benri barok jong ka perthai kan ya lenyar lempat namar jong u kumta shisha ki ong bo jisu unwan hadin nyau snem jong ka jingwan ba jar jar jong u kane kade ka benta ka baar bat hak benta ka baar ka jingwan jong u un rong no yakitu un shim no ya un khot no shalade yakitu ki bal kala ka bamut hakane ka hinyau snem period but hadin ang ta un ai ka jing bishar yaki kitu ki bamnget ya u bat un pha yaki sya ka jing pensitam ka dujok kata kade ka jing nget jongki handrei kumbala ong i pastor si tangliang ba kine ki yakine ki jing kai ngimsyam ba ki don nong rem ha ka bible keblai kubli shibun ladang ipe chpang ka jing rong no ale sengin shem ha ka gospel Matius nang ka ba pusau bat shua bangin kam kta ya gane ka benta chpang ka jing rong no bo Jesus Christ Ukraine ngakwa ban pai sei Pastor Livingston Carpran
kumno pisngau hagabai day bat ka gospel Matius arpusau lai punyo bat ka gospel Lukas kanyo atru ngatrai kini giju idu khat ki kran pang kubalong hagi singi jung nuwa kino hagi singi jung try ti hato gani kalong gaju ni kaya pher kabala kran hangni da kini gi angur kinong tho jaga Bible ladangi page akini ki altali ki dikhat ka Bible ka itu ba kumbala long hati singi jong Noah kumta rutan long hati singi ke chingwan jong kuon ubrio kini ki altali ki nong tho ya kini ki jo ka context ya ka chingkren ke jong Jisu ya ka ching thulapa ke jong ya ke bancha hati singi ke bakado kini ki ya kren ya ki jo ki benta to hangni yo I bala kran pang ka jingwan kun ubrio dai te lang ni phaisha arthes rani kanong ba ar khat ka ba khat lai hangni ka kran pang wepat kana ulla jalong kun ubrio ye gisha barka ka ba u apostol Paul kran hani khot yu par ubrio jong ka pop inga kwa ba pin pensyai lar kan di pastor Calvin Tanglian ngan batai ngan skwa ban puli bet ya gani khat ngan tien bijong blai atas ni kan ka bar khat ka balai ka ni wan ai ba unu ru un syukur pi da ka ba kumnu ru na kata kan amwan lam da cha shwa kata ka jing pai den bat ba an yo pen pau no yo ta briu jong ka pop ukun jong ka jingjot kun jong ka jingjot na kan puli hadu khat ka basau uta ubaya le persya baru ba pensarong yala di persya ya barok balakhat belai lani baju mani kat hadu ba usyong haga temple ublai udale belai yala di uei uni ubriu jong ka pop kata gadai ga jingkali bad jong ki babun baru halor kani ke ladon ru ki jing batai ki babun ki bangayoi mat bagi briu ki lengok sisa kim tep uei uni ubriu jong ka pop ya ka ya uba keren hang ni baan sa penpau tidak dengi pulih hagi kitab ke jong Daniel kan kitab ke jong Daniel nadu kalanong ke banyau bat kalanong ke pra kaya tu yang i syapang uni ubrio jong ke pop bat andre ngam la ban pulih ya pi hagi ke por na ka dau ke jing lengkot jong ke por ke bangidan sehingga cu ai pi gini ki dekat Bible pila ban pulih Daniel kanong ke pra ke dekat ke baar polai hadu ke baar posan Daniel pralanong dekat ke baar polai hadu ke baar posan pila ban pulih gini ki dekat in pulih hi andrai nga kwa ban pulih na gamta jong pi ningkong yo ni kanong ke baar ke dekat ke bakat pra ningkong yo ni kanong ke baar ke dekat ke bakat pra pi dan ke Bible pila ban ya pai bat nga na city ke ban ningkong ke jong yo ni kanong ke baar ini puli dekat ke bakat pra ka angkum ni Indian ke bangkum ni ku heb ku kun heb kalong ke por bakat du bat kumba pi yo sngo ba yo ta ba yo le persya yo Chris wan wat mentaru lami no sibun ke bele persya yo Chris nang ta ke ngitep ba kalong ke por bakat du sa bahai gani nada pi dan hapreng ke jing kuslai uei tau brio jong ke pop lani hatung idon hagi si ke bakat du kani ke jing thok ke tu yang ke ong menta nei menta ken i wat mentaru la mi no sibun ke bele persya yo Chris nang ta ke ngitep bakalong ke por ke bakat du brio jong ke pop haga wei ke kentien nga ong ala ban ong yu de brio brio bele persya ke ta arthas ni kalong ke baar ke dekat ke prang in puli idan ke Bible ke jong pi pela ban pai benga ko angkum ni anda kumta an petpau no yo ta ubam nyo hukum yo bau trai jisu an penyak daga jing persat ke sentur jong u bat an pendam no thiau
da ka jing pen pau kata ka jing wan jong u shu pol batai hang ni chapang lu briu jong ka pop long udan ya ka wei ka jing long kata ka dai ka jing pom nyau hukum ka jing yu roj ya ki hukum ka jong blai ipulir Daniel ka nong ka nyau kat ka pesan bang ba utumu bele ayu ban pen kela ban pendu ya ki hukum ka jong blai lesi uta ulong unong yalam andai ngiyo iru au yone suang ba shibon kenmi kita ki briu ki ba syukur ki ba nam nyau hukum ki ban ya le persya yo Jesus Christ bat kham tam upol su ong ne ong an pat pau yo do briu jung ka pop yo ba try un pen un le yu un pen jot yo briu ba ya le persya ya ke hukum ke jong blai uba le don bor halor ke hukum ke jong blai ni la ya keren ha ki tayo ki bla le no syadien siapang ke hukum ke jong blai siapang ke ain ke jong blai but manu ba layu roj manu bala penkala de uni ubriu jong ka pop ti lesi ha ke jaka ba pin kuslai ui to briu jong ka pop ba yo yala di hiru ngilong kita briu jong ka pop briu bom nyokor lesi ba ka Bible perang lawlessness briu ki ba klam kongu lani ki bom nyokor ya ka hukum ka ain ke jong blai but atharai kata kalong ka ba don kam ba ka Bible ka batai ba ka pop hi kalong ke jing palat hukum kumta ngangit ba ubriu jong ka pop ru ulang uta ubayale persya ya ka hukum ka jong blai Aku boleh syukur ni kerja pensai. Kaya bang Isyam hene akan citi artis ini kalau ba. Lem dalam penpau ni beriu juga pop atau bila persya hukum jo boleh, bila persya jo boleh. Baru bila makrai ya kijai benriu baru juga pertai. Kata kesengi kanam jia, nane kejiwan asin juga kanam pat jia. Di kini kita kawin nak bentar buat Ukraine banjur ba shuabu Chris unwan an penpau no itu beri juga pop. Di halor kani kebentar hakabadia mereka kani kejiwan asin kejiwan Jesus Christ. Ngaku aban kli bahasa Amerika kejikai let's say kebapau nambah nane kadeka subject baya ya keren deki babuan kibriu hakaleng kepertai ladang iklan sepang kejiwan asin jamin Jesus. Aku boleh syubuan. Kijing hikai ke bapau nam la kran chapang ka jingwan ba arsin jong Jisu. Kidai aku abun pule na ka Bible nangkong Thessalonic la nang basau ka bakhat sau. Kilo ka ongkom ne ba utrai hi unwan hier na beneng bar ka jing risa da ka tien sawa u angel rang ba da ka turoi ublai bar kita ke bayap ha ukris kinyami pat shwa. Ta hang ne ngisyam ba ha ka jingwan ba arsin jong Jisu kan sadon ka jingmi pat jong kirikoi ba ha ka jingwan ba arsin jong Jisu kan sadon ka jingye kendo jong kirikoi ba Jisu habneng. But hashwa ka jingwan ba arsin jong Jisu kan sadon ro ka jing penpau ya kajing penpau ya uta ubriu jong kapam. Te jing hikai bapau nam lor kane ka topik sekarang apa kajing penpau bapau nam halor kajingwan ba arsen jong Jisu kadai kajingwan jong Jisu bat kajing mipat bat kajing kendo jong kibriu jong ublai bat ublai hasahid benang. Tegi babon ki Kristen ki ap kmit lenti shisha ya gani ka jingwan jo Jesus Christ nomor ba. Kandan ka jing rongno, kandan ka jing Kristu pat ki belayap, kin mi pat na ka jing tap chungki kin yashim you try kan happening. Kani ka jing kermen. Bar ka jing lap ha ka bade ka jingwan asin jo Jesus Christ. Hendrai ka bosno ngo kalong ba. Kuma ka Bible ka chai kedar ka ka banjia ka jingwan asin jo Jesus Christ penban. Ngiyo iba kidang don perkiwe perki jihikai ko mengenai kremnish pangka teori pangka jingrong no ko bajarjar teban sloto ya gani blessing senai kren
bat ngin sanang ya pensyai happy leng ba ki panelist jong hek de kapor tengah skwa ban phai sha I Pastor Loving Harpran lanu an penjot no yo ni nong ilai persya yo Chris namar ka e bangi nilai puli dang mentan gelong ba de ban penpau yo ni ba uji sun sawan te lanu an penjot no yo ni uprio Kumbangin layos ngeo na kita dekat ki balada ban pule dai pastor si tangliang apa pule biang kawe dekat arsya kita selene pilaban ya pule ban ngal nang baal ukat ka bakra kong kumne apa uta ubam nyo hukum an sapan pa apa utran bamdu da kicing pasat musim jeng da kicing thaba kicing wan kicing kabumet kane ka kan saja hakawe kapur agata kicing wan kicing jisu kan saja kajing siap penjat kajong ini mang palat hukum but kanam cia hasua jong kata khabri shibun pi lakran ba kani kajing penjot ya ni prison kapop kan salong hakawe kapor malabu jong play but ka e ka bangi siam kalong ba bunsen lapnan kam haki babun bentas pangkasngi ke jong try but kay kebangiran kam bas ngut kalong ba kini kentin ke sniu try balakren haga gospel Matthias but haga city ke jong Paul city artist ni but kiwi bangi siam haga city jong Petros but haga kitab jipen pau kikren ya ka ju hi but ngira bas ngut ba kayang ya ka jingwan as jo Jesus Christ teka e ka bai ngitip hangne kalong ba Jesus Christ sawan cik pertai kumba ulai tu lupa barkan saja bagiran kaman akhir nanti ya kan ni tengah kuat aban kuliah I pastor si tangdiang lalu kebenta kebeningkong jaga jingwan arsin jauh Jesus Christ kanong namar bakidak kadang kecingit bau Chris unwan tang arsin dari sawan biang hadin ke jingwan ke arsin tengah kuat aban kuliah lalu kan kebenta kebeningkong jaga jingwan jauh kanjia ya kajing kali ka so tenak ngai ba buan pi abantip anu ka wan ka ba sin ane ka wan ka beningkong ka jingwan sin ka jong jisu kan ye jing matai ka jing juba ka jong anta ka de ka kontak ka jingwan asien ka shisha kanam dei ha ka jingwan ka jar mo kanam dei ha ka tu ka bangi jing kali ka beningkong ka wen ngi khat ka bala puli mene dai amri lengo kadai jingpen pau iwe hinyo jingpen pau iwe hinyo mo kepala puli ba ke jingwan Jesus Christ ke jingwan ke ba asien ke chongu ke jingwan ke ba asien ke chongu unwan ha kil o ha ke buram noi nga kwa ban pai sha ke jingkren ke chongu Jesus Christ sa ke jingya thu ke chongu Jesus lanu unwan ngan puli ke khat ke balai no ke gospel ke jong Yohanes ke nang ke khat saw ke ke balai ke ba pi ju yosno ke pi ju puli man la ke por ke bong kumni andang ala lek no bat ngala kre ya pi ke jaka ngan wan pat bat ngan sienti ya pi ala dihi ba ke bang long manga piru pilaban long kata ke dei ke ba uji suang ngan wan andang ala lek no kan kre ya pi ke jaka bat ha ke ba ngadon mga piru pila ban ke jingkeli pat kalong lanu kata kanjia kata ke jingwan as ke benta ke beningkong jong ke jingwan ke asin ke jong Jesus Christ kanjia but ngamtep nga sutu bahane am ya ke jingkeli nganget bangan juba ya ke jingkeli ke badai but away ke ba ngitip ke jing thu lupa jeng ke Bible puli ke kitab jingpen pau ngia keren ru syapang kata ke jing jenjar ba ke jing jenjar ke krau ke balong ke jing jenjar ke ba ublei unte ya ke hinyo teliki klam blei unte ke hinyo teliki klam but habang puli ke kitab jingpen pau kalong ke khat riu ngia iya kita ke hinyo teliki klam but hadin jong kene ke hinyo teliki klam but ujisu unwan
Jisu unwan. Dai Jisu unwan jangan ke pertai. Hadian jong ka jing jenjar ba. Hadian jong ka jing jenjar ba. Lani kata ka jing jenjar ke bakraw, lani kata ka great tribulation. Di kata ka dai ka ba ngio i. Aga kitab jing pau. Bat pro. Sehingga bat kendiat ya kata ka rukam Jisu unwan. Ipuli hakikam ke apostol kalau nong ke beningkong berkat ke pakat way. Dai Jisu unwan aga sintar aga nugurukam unwan aga puram. Bab iyo baulek iyo siya beneng hakil o jengka beneng. Baulek iyo siya beneng hakil o. Bat kumta unwan aga sin ke baar unwan hakil o. Bat aga puram kalau jong u. Di hit kata jiang ke jong Jisu kes anlong ke ba beloy. At adin dalam benda ya jingir lupa juga Bible. Aduh kata ke jing pau you beri ke aduh ke jing the ke jong bay ke hinyau telikam at kupta Jisu unwan. Pada ke por ke Jisu unwan. Anda Jisu lawan ya kalat isen a on kang anam anda la kang ya kalat jong ke isen a. Anda Jisu la mino nagahet bishar ke jong u bat unwan siya ke pertai bat shao ya lagi jong ki prio ki jong u bless you bon Kebetulan pastor si tangdiang nam takat kajing batai jong pi pada kena kepor ngakwa ban kli ya i pastor Amri nomor balakran kindiat sepang kikam tengah kwa ban ra ikani na kitab cipen pau kenong bakhan prio kelkhat ke bakat bakat san sumha pensyai lor kani kajing batai bangi syam kat kum ka ega ba uyu anis ulat ho Kebetulan pastor ya jengkeli haswa bangan batai ya kene kerkhot jimut pau khan riu bat khan riu kala nong kerkhot ar ko aban puleshwa ya kene kerkhot shapi ongkom ne kerkhot bakhat ar bat utau bahan riu la the no ya ka pliang jong halor ka wa bakrau ke Euphrates te ka jongka kalarngat no but on yo kre ya kelenti ba ya kisiem ke banami ngi kabenta ban kong khat khat ar kaya tho yang i ba u angel u bahan riu unthe ya kata ka pliang ha kata ka wa Euphrates but kata ka wa kala sedang mendengat no kiladon shibun gijing matai lor ne kabentahan rengan tai ya kai kama ngahi ngangai la ban snguthu ya ne kabentang i ha ban pai sha ka Babylon ka wa Euphrates ka badon ha kene ka perthai ha ka por menshua kadon ka hima Babylon ka bakrau but napdeng jong napma ka batoit ka wa Euphrates but kane ka wa ka psa ka pendap ya ka hima Babylon but lada kane ka wa kam don ka hima Babylon kan jinda terkong but ka jingyap kan long ha kane ka hima mdon jing thong jing tap ki bala ban klem ka but dai ka wa Euphrates ba ai jing ya ka hima Babylon ya ki jing thong jing tap ki jing ri ki briu but terter ya ki jing don kam jong ki baro hakanang ba han pai ka ne ka de khot bat hang ne kam kedeu shu ya ka Babylon ka ba menshua ka kedeu ya ka Babylon ka ba menta ka Babylon ken jaman sim ka Babylon jeng ka pop ki briu ki banget ya uta u briu u bale blay ya lade kan sapoi ka por ba menta ki briu ki shania bar khoi ha ka perthai ki shania ya ka jing jong ki ha ka spa ka pheu hanre hashwa ka jing wan jong u Jisu ha ka por jong ki hinya ki klam mdon ka bor Babylon ka bala pa Krisyan yaki mdon ka spa perthai ka bala ban Krisyan yaki kan long haba ublay unthe yakine hinyau tli ki klam kan long kum ba kane ka wa Euphrates kan rengat no lada kane ka wa Euphrates kan rengat no amdon jing ha Babylon te kan long kum tahi ha kisngi bakhat do anda ublay unthe yaki klam ki hinyau tli ki klam amdon bor perthai amdon spa perthai amdon
blay de ki way ki balak ban pelai ya pi kita ki bam shania hau blay kin long ha ka benta jong ka jingyap kin yo mat kin ya ka jingem ka bam don jingem ka bam don ka bam say so bat ka jingem ka badon hatmir jong ka jingyap te kane ka wa yo fertis kadai ka bor jong ka Babylon perthai ka bor jong syaitan ha ka por kibri ko bam ngai hau blay syaitan ru umla menyarap yaki onda kini ki klam kinwan poi but onda kumta hakum kata kapor jisu un penpau yale kumus jong kisim utrai jong gitrai ublay ubashisha utrai ubashisha kane kada jing batai halor kane kada khot kublay Aku bersyukur ya ketika jepun syai joki, but pila walam ya kadut parsi jong ka Babylon menor ya ka bala penjot no da ki nomit bat Persia man baki hertma bat Jepang ka penjot ya ka Babylon boleh la dapat lupa Andrei kim syam la pen kre ban up ya kata kasngi jong ka penjot kim syam la ko ngo baki lele Persia yu boleh wat hadin balake saudong ya ka hima Babylon kidang perkhat bakan amjot ti hakabai di bagi jingwan ase jo Jesus kilan shibun ki bangin nang na gajing penjat ya ka Babylon ka ba menendai jong sem na Nebukadnezar ti haga gospel Matius alpusau yu iba uji suru ula ai kidak ulai thu ba gajing penjat kan wan ulai thu ya gajing pelaj bakan kan wan nam tagi beriu ki jong u bakata ka gajing wan arsin ulai keren pun kidak Henry kaweni kidak kabau shimlapan pau kabalong buri let's say ngin ya kren hagna ka po ban ngakwa ban clear I pastor loving karpran ka kata kabau shimlapan paulut na kita kwaro ya kibau la kren ai ladang ipe Lukas lanang balpoe Matias nang psang yo iya ki chinya tulapa ki jong Jesu bagai ke bancia Hashwa bon sawan syakane ka perthe bad yo iba ki babon nakini ki ba ya tulapa ki la jalang bad ka wei ka ba Jesu ya tulapa syapang ka jingwan ke jong anre uklem ya tupat ya ka por lanu bangwan wong ha Matias nang balsau dekat la rio ba nak bentar ta ka si omdan batte wat ki angal ha benang ru anre tang pa ba benang bat kane ka dai ka secret ka bangyong bane ka jingbu re ka ba omdan bala bante namar ba ulai dan ya ka por ka ba unsawan ba ya kane syam la pan pa hangno kubri shibon let's say gane ka ba nginan kaman husian la dan kibri ki babu ya ka tarik la ni ka por ba jisun wan ha uslam ane ha kata kasngi ha to benai nginan kaman husian namar omdan batib but kalalong ro history babun ki babu ya por jisun wan ngakan ma por bangas ngarang kena ngiya kemit nanti ba uslam arajar kan long uslam ba ka perthaikan waino dari kam shim lajia maka Bible higa omdan batib Hendai ka eka uji Kristus Ukraine pat u penyesrim ya ka jingwan ju pat ya I pastor si tang liang ba in batai halor kani ka eka jingmut haba uji Ukraine kne karkum ke gospel Matius banginai ka play ka jingkali kalong ka eka jingmut jong unong tu menmi balai bau Jisu yang ujar ka jingwan jong hukum ka jingwan unong tu Matias kenang ka pasau dekat ka ba sapulai sapsau ka jingkut pa lai lenong dekat ka balai ai Jisu Kristus ong ba ka jingwan jong kolong kum unong tu kata kamut kemalabatai dai Pastor Livingston kamut ba omdan betip ya kapor lana ya kesni jong ka jingwan jong u kata kalong kumangi I ba ka jingwan ka jong unong tu kadai hakapor kaba ngimtep hakapor ba ngimpoi perkhat bala keren ru dai Pastor Amri sepang kacing penjat ke Babylon hakapor ba ngimpoi perkhat kapor ba kimshan la pen kre andrai kani lesi kala belum kani kade ke wen ke khat ba kitu kinang hikai sepang kacing rongno
ki pensong nong rim bau jisu un rong ya ki beriu ki jong u jar jar kumunong tu am nam dan batet nam dan bayo i un rong ki jar jar nei em kan ni gede khot ke bau jisu keren hang ni siam keren sebagai jing rong no ke jar jar andrei u lani sebagai jing wan song u ke jar jar andrei ke bau jisu keren hang ni ke dai syafang ka por lani timing kan long ka ba kan long ka jingwan jung kan long ka ba kendit kan long ka jingja ka ba kendit antam na ka bentar kitu ki bom syam lapen kre ya ladi hanrei ki briu ki jong u ki balapen kre ya ladi lada wan ha ka por miet ne wan ha ka por sni ne wan ha ka do ka por kin long hi ki bala kloy ya ka bani lai ringkat adu ti ngakwa bani sungtu bagani ke jingkran ke jong Yesus Kristus ni sepang jingwan jong u kalong kumnong tu kadai ha ka por ba ngimpoi perkat te ne kata katau ke jingyan lap ke jingkentu ke jong Yesus Kristus para bor kalong sarai duai penkre na ba pimtep ha kanu gasi ka por ka onwan ka ba mala wan ha kanu ka por ngilong gi bala kloy ka ban yo iya u ba wan ha ki o ka beneng ngilong gi bala kloy ka ban ya lek rengkat tu hang te ki o ka beneng ka bang ili as jisu wan ha ki o ka beneng bat la ngilong gi bala penkre la do wan ha kanu ka por ru ngilong ki bala kloy ban yo iya u kata ga de jimot ka ba onwan kumunong tu kaba mut ngim dan kaman kuslai la banwana ka pormit ni porsni por pasai ni por badum adang lepun kre awan hagan ugan ko por ngilong iki pala klai an like adu to bless you. Okay, terima kasih bun Pastor Calvin. Perlok lada pi dan kaman sengutu na kani ka jing batai unong tu bawan ha por min mit ngatrai ngiran kaban pe om hakarukom ringin pe hakabanta jong kapor ti ban pensah organizer singan phai si Pastor Amri subha let's say ban pensah ki perlu jungi halor kani ka banta ba kani ka jingwan ka sisa ka bajar jar ku mangi perkhat ka ba phi la Kebelah Shibun pastor ya ke jingkeli but ya ke jing alat jong pi yang aban pensyai halor kan ne ka benta lari pule na ka sithi benengkong jong upol syaki nong Thessalonika lana ka basan ka dekat ka baar kongkum ne kadba kidang ong ka jingsuk sangapamap namar pi hi pi tip yang bakata kasngi utrai kan wan kum unong tu menmet ki tu ki bangai ha ka jingrong no ki pensyong nong rim ya kane ka jingai jong kitang ha kane ka benta ba ujisu unwan kum unong tu handrai kum bala pensyai dai pastor i pastor Sylvester ba kam da theo ya ka rukom handrai ya ka por ujisu uklam da ong ba unwan kum u blai u barre ka jingwan jong u kan long ha ka barre handrai ka jingwan jong u kum nong to pat ka theo ya kapor kidon artli ki kentien Greek bala pendon kam ha ka ne ka benta kane ka kentien jingwan ha ka barre kum nong to ka kentien Greek ya ka ne ka benta kadai Parusia handrai ka jingwan ka ba pau pa pat ya ka to ka dekat ka bangi pule na ujing pen pau kala nang ka baneng kong ka dekat ba nyau ba barok ki kmat kinya ia ujisu unwan ha ka ba pau ka kentien Greek ya ka ne ka benta pat kadai apocalypse pe kibriu ki ong ba ujisu unwan ha ka ba re namar ka don ka kentien Greek ha ka ne ka dekat kat kum kasithi jong u Petros kasithi ka ba ar jong u kala nang ka ba lai ka dekat ba sipeu ba ka jingwan jong ujisu kan longkum unong tu bat ka kentien Greek na ka benta ka ne kadai ka jingwan ha ka ba re ka jingwan ha ka ba re lane ka jingwan ka bamdai patba ha ka ta rukom te kumta ni don artli ki kentien syang ka jingwan jong ujisu Parusia but apocalypse
Perusia kabamut hakabari apokalipsis kabamut kabapau. Handrai ngimla aban ong ba ujisu unwan hakabari nangta unwan biang kajingwan kaba ar jong u sa chisien biang hakabapau. Kat kum kajinge jong kini ki briu ki bangai ya kajing rong no ki ong ba kini kajingwan jong ujisu baro ar kinjia tamba kinjia halaki jong ki por. Kajingwan kabari jong u kaneka Perusia kanjia haswa kahinyo snem. Unwan kumunong tu hakabari bat unrong no ya ki bahong. Bat hadin hinyo snem pat ujisu unwan ya kata kajingwan apokalipsis kajingwan kabapau paitba. Kini gide ki artli ki kenten syapang kajingwan ba arsen jong ujisu. Kajingwan benengkong kadeka Perusia kabamut kabari. Hakane kajingwan jong u tangki ba hok unrong no yaki bat unlet pai biang syabeneng hadin hinyo snem unwan ya kata kajingwan paitba. Handrai pitip ni ba kane kamla abanjia na marari pule na u Matthias kalanang kaba khat lai Matthias kalanang kaba khat lai kad khat kaba lai pheo ko ongkum ne khat lai kad khat kaba lai pheo ko ong ba hangane ka parsi ba unong bet ubet ya ubet ya kata kalengkha jang u bet tang do usumbai ba bha henry lawan pat unong shun uba bet da unyut yang ta kita ki nyut bat uta u sumbai ba bha ki lasdang ban he lang te ki ang kini ki syakri jang une u kenrat ki ong sya yang i kenrat ban le shimno ya kini ki nyut henry u kenrat u ong kumne u kenrat u ong e baro ar kini mi lem hakaju ka ayom ot te ha ka ayom ka jing ot ngan ong ha ki ba ot to ya lumlang shwa ya ki nyut te song ya ki ka ban thang ya ki handre ya ukeu pin ya lum bat ha ka tiar jonga ka kentin hang ne e babaro kini ya mi lang hadu ka ayom ot ngayo sngo hakane ka dekot ngisngo thu ba kata kajing wan jong ujisu kiba hokro kindon hakaperthai kiba popro kindon hakaperthai kindon hakajo kapor onda ujisu unwan baro kiba hok bat kiba pop kinia shong hakane ka perthai handre kum kajing ngai pat jong ki briu kiba ngai hakajing rong no ki ong ba ujisu un rong shwa ye kiba hok nangta sa stang kiba pop lada ki ngai kumta kane kata ka jingat jongki kala persya ya kane ka parsi ke bala ya tho da ujisu ong ba e ya baro kinya mi lang kinya helang hado ka por ot kabamut hado ka por ot uba pop mdon ya uba hok mdon ka jingrong no ya uba pop mdon ka jingrong no kinya helang hakaju ka lengka but sagawai ka khot ngaku aban pule ya phi na ki artli ke dekat Matthias kalanang kaba arposau ke dekat kaba laipo nyau arposau Matthias kalanang kaba arposau ke dekat kaba laipo nyau ko ongkom ne ka kren syapang ka ujisu upnya srem yakata ka jingwan jang u kum hakapor jang unowa laipo nyau ko omne te kumba la long ki sngi unowa kum taro kan long kata ka jingwan jang ukhon ubriu ka Bible ko ong ti kum hakis ngi jong unowa kum taro kan long ka jingwan jong ukon ubriu hakane ka benta ka jingwan ki pendon kam da ka kentin porosis ka bamut ka jingwan jong ujisu kan long ka ba re lane klem ka jingpau klem ka jingtip pat ba ukren ujisu hakajoi ya ka joi ka benta tang ba hau Lukas pada hau Lukas kalanong ka ba kha nyau ka khat ka balai pheu Lukas kha nyau ka khat ka balai pheu ya ka jo ka benta ujisu upne nu jor ya ka jingwan jong ubat ka jingwan bat ki por jong unawa wong kumne Lukas kha nyau ka khat ka balai pheu wong kumne kumta ro kan long kata ka jingwan jong kumta ro kan long kata ka sngi ha ka ba on pen pau ya ukon ubriu bat hang ni ngi syam ba Lukas uang Lukas
Ukraine Chapang ka jing penianu jor jong ujisu ya ka sngi jing wan jong ukum ki sngi jong unawa bat Matthias ru Ukraine ya ka jo ka benta Matthias upundon kam daga contain proses Lukas upundon kam daga contain apocalypses hanrei habaro kini ki ar ki jingtho ujisu Ukraine ya ka jo ka benta ujisu uklam penia per ba ka jingwan jonga kan long kum haki por jong unawa nungkong shwa nangta kan sajiapat hadin hanrei mdai kumta ujisu ong ba ka jingwan jonga kan long kum haki por jong unawa kan long ka ba re hakapor hanrei kan pau pat ba haka jinglong jongka u Yones u Matthias upundon kam daga contain proses and Prusia kat ba u Matthias pat u Lukas pat upundon kam daga contain apocalypses baro ar ki kren Chapang ka jo ka jingjia tambah ki bendon kam ya baro ar ki contain kani pat ka Christian ba ka jingwan re jong u kadai ka kren tang ya kapor bat ka jingwan pat ba jong u ka kren ya ka rukom wan jong u kamdan ka jingya per hapdang kini ki ar li ki contain kublai ta khoblo shiban ta jing batai ngi la shai but kum la kdo ba kadan ka jing rong no ya ki brief jong play ka kum gani ka theory but kani ka jing ro ka jing tu ban plat ki na ki nyot li ki snam jo ka jing janjar tinga kwa ban kli ya i pastor Livingston nang no ka ji kai kami ka boleh shibun piang ba na kaneka jing hikai tong ka jing jenjal ka news number 1 ki perempuan ki pensiong rem lamba ka kawai na jing at kolapa ka jong Daniel ka ba ya kolapa Chapang ki nyau kau yo laban ya pule bana hakala nang bandai ka baksau ba hadu ba pinyo nanam pule ya ka nama ka jong ka jong ka poran dai laban pule itu ban tuai kendia kane ka dai jing batai ke bajrang chongki nyau kau te yo ngai ngan tuai pat kendian ka jingmot chong kane ke jing chong Daniel kadai ka jing ailat ka chong play ya ki jaj pen riau chiu hakini ki nyau kau te yo but ka jing sedang chong kane kadai hadien chong ka jing ka hukum ka chong sim atasas insyam na Israel kalau nang ka bahinyo ban sedang ban tei no ya ka Jerusalem but usnam nadu snam sauspa san pinyo kada na pen jopi ki bala buat kane program ila ekran kindia chapang kata menshwa kasdang usnam sauspa san pinyo ban kumba sauspa kandai ko sngi kabamut sauspa kandai ko snam akaneka shitayo kaba khadu chong ka hinyo ko tayo ban kiong ba kane kade kaban sachia lasha hakipor ki bansawan henry ka bible ka klam Christian ya kata but kamdan ya ka connection lani ka link haka bai dai ba kane ka theory chong ki news nam ka ba ki ka bat ka ba ki walam khoblo shibun Pastor Livingston nga kwa awan kili kum josh sakwe de ga jingli api berkata kalau kamun ayu ba ya we an shimno ba ya we an ino haba ngi puli ya ka gospel Lukas kunong ka ba khat nyau ka khat ka lai pasau de lai punyo ta kublai bon ki ba pule ya kane ki ngai Chapang kata jingrong no ka ba jaljal iwai lai marwe ngai ladang shem ya kata ka long ban ka jing persha ya kai ka ba por ya to nang kong tesani lang basa ka ban kan riba jisu sawan hakilo chong ka benen ba da ka jing perta ka ba jam ba paro ki kmat kan saya iu ka jingmut chong kane ka kade ba kandan ka kan pun lani brio
kiba la pen kre bat itu kiba pat pen kre andau jisu and so on but tang how Matthias kalanang balpusan ka lenong ka ba hadian jong kane jong Matthias kalanang balpusau jisu ya tu ya chpang ka parshi jong ki ko ki te sati but hapadang jong kajing ya tu lepa chpang ka jingwan jong nang le kuren bandon kiba kelempat bat kre but kane ka ya tu shal bat kandon outly ki kan ko taw mat outly ki jag real aga jingwan ga jong jisu kita ki balapan kre nation batu bat kita ki balapan kre Thì không lấy shibun Pastor Loving Sankar Pran bapila kren pensyai logane kaman. Tengah kuah ban pai si Pastor Amri lada ila ban artlik nuksa lane katu kini nuksa bangila ban smutu pangani ke jikai bu Jesus Christ friend haga gospel Lucas katnyo live sound lepnyo ba andan ki ban sya ino ba andan ki ban sya rongno kumnu ngila ban smutu kapashi bala ai da i Pastor Loving Shpang ki shpongur ki tesoti jing penyesrim hang ni dia tu dang don shu ki we pa ki toksa Kebelah pastor ya ke jubab ya ke jingkeli bapila keli Henry ngilap ha Matthias kelanang keba Lukas kelanang keba khat nyau kat keba art riu hado art khandai ngilap ba jisu ai artli kunuksa shapang ban penyu yanu jore ke jingwan jang ushim ya ka jingato khana jong unawa bat ushim ya ka jingato khana jong ulot ban penyu yanu jor ya ka jingwan jang ha ka jingato khana jong unawa ngi shamba ki briu ki abam ki di bat kim tre ban rung sha ka ta ka leng bala pengkre bat ngi shamba la poi u labba bat la poi ka kala rongnut ya ki bar khoj bat kila yamno hang ngi shamba ujisu ka jingwan jong kata ka jing pensitom lane ka jingwan jong ujisu kan longkum hakapor jong unawa kan long ka haoi kan long ka barri ya kapor namar hakipor jong unawa ro kimtip lano utau labba onwan de kumta ujisu ro ngimtip lano onwan handrei anda utau labba ulawan kamdon lat shu yaki banwan pai no syaka jingkala ka bamut te kumtaro anda ujisu unwan kamdon shu kata kalat dan kala ka bamut kum ba ki riungai ya ka ne ka jingrong no ki ngai ba ansadon nyos nem ka por jong ka jingkala ka bamut ngisyam ba ka klimat ba ublai upha ya uslap hakata ka por ki tu ki bamngai ki yap no bat ki du no ya ka jingpun em kalong hiru hakaju ka benta haka klimat ka ba ujisu unwan hakata ka por ki bamngai kin yo ya ka jingyap bat ki bahok kin ya kendu ya utrai jong ki ha sahid beneng bat kalong kumju hi haka por jong ulot wat ya ki briu haka por jong ulot ro ki yo ya ka jing penjot Henry ublay ula aya ka jing maham bat ki bamngai ha ka por kim don lat shu ban kala ka bamut anda ka jing penjot ka wan bat kalong ka ju hi ka bentam anda ujisu unwan don lat shu ya ki briu ban wan che ka jing kala ka bamut te kumta kani ka jing ngai ha ka jing rong no bat ka jing wan jong ujisu hashwa ka nyos nem bat ka jing wan jong ujisu hadin ka nyos nem ngisyam lengba kini ki art li kunuksa ba kamdon nang rim ha ka bible ba lengba kini ki art li kunuksa ki penduk pendam no ya ka jingai jong ka jingrong no awar ba lengba kini ki art li kunuksa ngisyam ba kamda kershan ya kata ka nyos nem jong ka jingkla ka bamut hadin jong ka jingwan shao jong ujisu ya ki baham onda ujisu unwan shao ya ki baham ya ki ba popro on ai no ya ka bainong hakata hi ka juk ka klimat ta nakadaw jong kajing duna network i moderator pan ni dan satang ya kawai kajing kali ka bakhaddo ngakwa ban kali i pastor Amri tangi la ya kren e shibun ba meneru ngala ban kendiat akawai dai bat ki nyo kau te yo la ban ni thuingi
Hatu kacing atu lepa kajong Daniel syapang ki inyo kau tayo kadon jing edai bat mesaya CMPCM bat kai ka jing temu basi sha jong ane ka inyo kau tayo. Kublai shibon pastor yang jingkeli jong pi. Ngili asngau mene na I pastor loving kapran syapang ki jimbatai halor kane hinya pau tayo. But bantip kam bani asyusyu syapang ki ne hinya pau tayo. Kalau don ke video ke bangi lale hagi ni kita tayo ki balale no pila ban pet ya kini video ban yo ya ke jingshai halor kane hinya pau tayo. How Daniel kalau nang bakhandai ublei uai ya ka jinga thola pa kumba hinya pheu tayo but yakine ki hinya pheu tayo ka wei ka tayo ka bakhado ka tayo ka hinya pheu la penya khlat ya ka nakin ri phukhandai namar hakabakut jong kan ri phukhandai tayo ri phukhandai tayo ka ya thola pa ba on pensle ya saya but ngisyam ya kan ka jing pensle ya saya ka kut ha usnem ar phunyo hadin ukres arphonyo hadin ukres but nangta hadin ka hendri phokundai tayo sa satang tayo dan kibri ke bashim ya kan ka tayo but kibu ya ka shadin sha hashwa jong ka jingwan ba arsen jong ujisu handre ngi shamba kan ka tayo kapteng ya kan ri phokundai tayo ba umisaya ba hapdeng jong kan ka tayo namar hakastayo dan nyosngi kachisngi ka kedaw ya kachisnem the hapdeng jong ka nyosnem katayo ka bakaddo hapdeng jong ka nyosnem on pengkutno ya ka jingkinya but on sanar pnano ya ukon ublay but uta ude u Jesus Christ but ngisyamba ka ne ka nyapho tayo kamdai kamdai ka parshi ka kedauhi kumba ka ong ka kedauhi kumba la pen I hangne bakine ki jinga thola pa ki long thik but ki jia long thik kumba le thola pa ba u jisu u yap hapdeng jong kane ka tayo ka bakhado hausnam lai phawai hadin ukres nangta hakabakut jong kane hinyaw tayo an pengkut no ya kala jing isnei ya ki jiu but ki ka gospel menta kamlong syuk tang na menta ki jiu handrai kan leit no sya barok saudong satlak jong ka perthai but ni syamba hadin bala penyap la lentem mau ya Stefan ka gospel but ki riu khoj ki riu ngai ha Jerusalem kila sedang no ban pet syakiwei pat ki shnong ban yalap ya ka tin jong ublai kila mi no na Jerusalem but kila pensapriang ya ka gospel syaki gentile ro kumju tekane ka hinya photayo hoy kamdei ka parshi rei ka dehi kumba ka long kumba la yatho lapa baro ki jialong hakajuk kapor but ngimla ban penya klat ya kane katayo ka bakhado but bu ya ka shadin namar kane katayo ka bakhado kaya match but ki jingjia kiba ha kisngi ki kenta kiba ujisu em hangne ha perthai naduk kapor ba ulapan baptis u haduk kapor ba lapan yap u haduk kapor ba lentem mau ya Stefan sebelum sibun ya kejing pensya jepi parok ki panelist bat ngangit scam ngilayo kejing hikai bat ke ba ngilak ban shim na gani ka jihikai na jamit kalong ba wat syak syukur kejing hikai spang kejing rong no ba jar tu tip ba anda Jesus Christ unwan ngimdan syu kalat jo kejing isnai sachisin kalat jo kejing isnai kankut syabo Jesus unwan ti usaitan umkwa ye phi ba phin penlong ya karai ban but yu umenta ukwa ya phi ba phin pentut ya kapor jo kejing kla ka bamut da ka ba wanra ya kini kejing kai te penlong ya kejing jit jo phi menta what up kumba kalong ha kapor jo unwa ha kapor jo ulot bat kumba ka parshi spang kishphongot ki thesati ka kran jam singi ha kini kisngi ba kapor jo kejing kla ka bamut ka de menta nim de ban up hadien kejing wan jo Jesus Christ ublen kerkui pi borok ban ngakerpat agni kapor ye pastor Amri ban yalabi ya kejing duai tongin duai
Ngenggo imi ko try pamela ayangi ya kecing hikai ba shisha na kakten jome ngi sngoto ba kakten jome kalong ka syarak but kajing syai ha kajing ai lenti jonga but kalong ro kajing syai ya wai po wai ukristan uba bot yaka la klem kakten jome da shisha kibru kinya ha kajing dom but kajing sya yalam bakla hanring sngongu ba don kakten jome ka ba yalam lenti yangi ha kajing shisha bat ka hok ka jongme bat ayangi menta ka bor ban pule ya ka ban bat i ki hikai jongka ya ka hikai ka bangila yo mene ko bless you bon ko try kan rat bat ai bangin bat ya ki ha not jongi bangin bung kre namta ka jiwan jongme na mar ngim tip lano men wan handray ngitip scam try bat da shisha men wan bat ka jiwan jongme kal hajan ngisu kemen bah ka jiwan jongme kiba yap kinami pat but kiba hok kin job but kapop kan du no ni ap kmi yakum kata kapor ba umdon show kapop umdon show kajing yap umdon show kajing jinjar but ka hok kan sinsyar ngadwa kan kapor ben kurkuya kawai pa kawai kamen sim ka ba page ya kan ka video ba to ai ba kin yo ya kajing kurku na ka tien jome kajing shai ha kajing im jongki knang ba ki la ban bot ya kajing hikai ka bakat kum ka tien jome ya kajing hikai jong ubreu kajing yalam bakla jong usaitan kurkuru ya kinang shim bentam taka janmet but to ai ba kinang yo ya kajing nang start ha kising ban sawan knang ba ki la ban pensapriang ya ka kubor nang ta kurku yang ikut try kan kat bangin meet no na kaneka zoom na kaneka platform man lech ki kam ki jam jongi ba to ayangi ya ka kurku jong katayo ko ba tmai kat bangin nang teng ban syakri ba ban try ya ke kam jong jing em hado bang ni kendo biang sa chisien ha kaneka jo ka platform ko bless you bon ko try kan rat mi askel ki jing panjongi ekine baro ni pan ngi ngo ngi dam ha ko teng jisu amen